Ti kumha kanika phang phi iba ni ong yo ni fall army worm udi we na ki ni haka kting ke jongi phot unyang khong tang bau ni udi khyang khamphe be unyang khong da da pipet haka rukom long ke jong u haki dak kishin ani ke jing long haka me ke jong u bat haki rukom bat penjulore ki tongan batai khinda shapang kanika shapang uni khyang ni di to fall army worm ti uni khyang fall army worm udi wi khyang ubala mi ten rai na kanika ri Amerika bala ong ba uni khyang ukham jelai bahasa ki jaka ki bakham sai ti kop kum bang ong phin bene ruba hangni ka than ka jong ru uni ka jingsha julor jong ri ur hadam ka khambun sha ki than ki bas ai henre la da philap namar kat kum ka jing sobe haki jaka ki bas ai bat haki jaka ki bakham krian tilap ba uni us khyang khambun haki tu ki jaka bakham ai henre haki jaka ki bakham kriat kum ki kishin ki than operational kham duna lada udan ru kham duna te kene ru kalong ru kum ka jing kalong ka jing ai ban husial ya baro ki nong rep ba ki deiban ai no kala jing ada ka bakham kloi kham tam ki tu ki badan jaka jaka bakham ai ting ong ipi unim khyang om de ta u penjulor ya ki ru hadem henre ka kum jing la jong ki scientist ong ba uni khyang jing pang u penjulor hadu phra phau jat tam ki jing thong kita ki bakan thup yoru hadem de wei u jing thong ba sha penjulor ba ti haden jong ru hadem wan so ba ki krai ki pai ki jur u kan phat bat ka jing do kalong ka bajur ba la dangim ai ya kila jing ya da kham kloi mang ong ipi ka jing jong ni khyang ban penjula kalong hadu kata hakabala da filek na ka singi pin ibe ta ka jing jula kalong tang khende na la filek sham la sham step pin i bo la salu baro ka we ka lingkha ta ka daw ka jing pek benya bakham kloi ka de ka bran kam ha ban ya ka jing la jing da ba piang nam te khyang ti ku ba mi phir bo ni khyang ru udan ta ka bor bo la ban im ka hisne bu la ban pen mi pen kharoi shibun ha ti batla ban ong rukat kum ka jin la kisa scientist ru ki ong bau ni khyang ula ban he hado shi spa kilometer ha ka shime ti la da ka we ka shnong kam la ban ai kala jing ya da bakham kloi kani kala ban kta pa sha ki we ki shnong ki bambarjan ti ta ka daw kalong ka kani ka jing ya da yaw ni khyang kam de tang ban shong ha we nong re ba shimet ande ka de ka jing ya tlilang jong ki baro ki nong re ki bathung ru hadam na ka we ka shnong ban yada ban ai kala jing da bakham kloi khnang bala ban te lakam ya ka jing hair stand ka jing pul tet jong uni khnang namar kat kum bangala batai phiang ne ba ka jing hair ka ju ka long hadu shi spa kilometer ha ka shimen ti kidak kishin ba phila ban itho yaw tau khnang fall army worm kum bang oi phi hau ru hadam om tau fall army worm ubadon lan ni nyang khung ba phi ong ba dot hau ru hadam re gidan shibun ba ni ki knyang ki balong kum ki kenja nyang khung ki ba pen ba pen julor ki ru hadam jong phi phila ban yo i ki ni ki knyang khung ki san ru ki ba bam ki tentang ba ki ong ga hakatim pan ki stem boro don so we kok boro ba bam yo ru hadam ti uni ru de we knyang hi balong ki nyang khung ta bo kham phe moi phi ti ki ikidak kishen ki ba phila ban itho ban penya pher na we knyang uba pen julor ya ki ru hadam ka jong phi ban uni te ngan ai tangat kali hende ki bon hi jinga pher ne tangat kali ngan chupni ki bakham long shai bha phi to te la da phi yo i nu khyang bala kham he la da phi yo ban pe yo u phila ban ka kli ga jong u ka ban tak kli jong u phin yo i yo dak balong y inverted y la udak bakhong pong y na thare phila ban i hang ni uni udak balong inverted y te ha tu do jong uni u ha kamet ka jong u ha ni ha dung khendiat phila ban i badan sau tidak kidak ki beso dong tila da phio i kini kidak pamut ba uni ukhyang u pen julor ya ki ru hadam jong phi ude ta fall army worm ka balai ba ka phila ban yo i long lai tli ki lan ki bastem ki bana ha jong kamet ka jong u tila phio i lai tli ki lan ki bastem ki ba jirong ki ba purna du ka kle sha du ha tu lai tli ki di ki dak ki bastem kani ka pen shai ba uni ukhyang ude u fall army worm temba ke ji itho jong phi yo ni ukhyang phila ban ai kala jinga da ka ba biang bat kinu ki dawai ki bala ban ben duna yo ni khyang namar kat kum ka jinglap jo ki start scientist ki ong ni fall army war pimla ban sudai pathar bi ni dawai mo long u chat khyang u balong udan kita ki ula ban long resistant ula ban yesha la di fikir sendai de kinu kinu ki jai daw khyang takadaw fi de ban itho shoy khyang bat kat kum ka jing te fi de ban wan bat kum ki dawai ki bala bo fi de ban sendai je te ka jing batai shipang shi kita shipang ni khyang an la ban pe ni kini ki de ki peleng khyang la de philap hakis laru kindan ki de ki peleng khyang
Tihang ni hapo kislaru hadin bakini ki peleknyang ku bahadin shteo artio kilaban. Kelas ki kiksan pilaban ini kiksan ki babit. Tihang ni ru pilaban i kiksan ki becerngam. Bat hang ni hapo pilaban i bakini kiksan kilab yale ban rung syapo jong kini kisla jong kiru hadem. Tihang le igni kiksan ki belas dang ban he pia i hang ni ba kamyong di hadin ba pia kreatif hi ka jing bani ka stage ni kalai cycle jong kini ki kenyang ba hadin ba kilaksan ki kelas so di hang ni pila ban i riki so jong ni kenyang oi kalong kamyar ban uni kenyang kat kum ka jing lap ke jong ki sa scientist ki ong bau ni usop jong kenyang usyong hang po khando handai dan ki por ba ka khando ka kam e uni uksa jumla ban rung syapo khando ban kelas sop ti hakata ka po kum nu le na ma dan syo ka jaka ban ni le no u sop no hakisla ti pila ban iru kan kejing sop hakisla ti kini kita kishin pili iba kalong kum kejing la pet na jeng ai kini kadam long kum ba long kum ki kot sada nama balai uni uksa ni kru ro ikini ki benta bejerngam jong uri hadam bala da pipet na jeng ai kini ki slak la long peperi ki long kum ki kot sada mo ti hadin pan kawai kata kishin ba fiktif ikijing don ju kenyang kalong bala da usyong hapo uniu ru hadam uban ya kini kiru hadam baru penmi ke jabok kayaknya jadi penmi ya ke jabok ti kijing don jong kini ki kendet kini ki long ki blok ki jabok ki ki jing penmi jong uniu kenyang ti pe kendet ti uniu pa we di kenyang uniu bala kam he ti uniu kenyang bani kadur bangil awan ni mengi bat ki lemba ki officer jong ina po ki viki iskasil ngila her shati sha tun shikashnong tun ring malakat kum gajing pentip jong kinong rep hang tu ki ong ba ki ki ni kiru hadam joki la sha penjulor bah ti haka singi ke babu ngila leng ngila lab ba ikani kadur ngila ayat ban shon hak pe jong i win rem bat uniu di kenyang tu bala full grown ulong ubala la he la san phang di uksan te nang ni pin i kini ki dak kishin hang ni kini ki sport i phila ban pe nya uni la da la pe kat la da u di uksan la poi kat ke jing he la suk bai phi ban identify le de ban pe la da u de ni em uni u knyang fall army wong ti kuma phi te ba kini ki hakajing im jong ki knyang ki don ki knyang na ki peleng ki kala ksain na ki ksain hakik ksain ki don sibun ki stage ki don ki first second third fourth insta ti hadin kata ki ksain ki kala sop hadin ka sop ki wan ki ki tha balong ti hadin ba ki ni ki ksain la sop la sang mi da ka sop ki kala tha balong ti kini hang ni arteli ki tha balong la pani kini ki tha balong ba hak wa kim pat plate ikini ki tham nyang jong ki long kum tu ti hapo pat phi iba ki tha kita belong hadir bakila pelit di kita niang kelaban i kini di hang ni kelaban i kelaban penyapher unu tak belong kentai bat kenu u tak belong shenrang di hang ni ka dor kelaban pe ni tak belong shenrang bat kan ni ka tak belong kentai ti kumbong i mene ki peleng kenyang playa ban i kini ki peleng kenyang hang ni ti ka e ka ba compare ka long ba ha kini ki peleng kenyang jong kini ki fall army wom pin i ki ba ki long kum kinja ki don ha jong jong kini ki peleng kenyang ki long kum kinja kan phat ki ba sop i kini ki peleng kenyang ti la da phi i la da phi le ki ni ki peru hadam jong phi la da phi plate shop po jong ki sla ka jong ki tu ki ru hadam la da phi la kini ki peleng kenyang ki long sop kum ni kum ki kan phat na jong ta ka mo ka akan confirm ba ni u de u yang uban sami na kini peleng udeu fall army wom but she spa hadu aspat li kishken hon pe hadin bakini ki kini ki kan di lami na kini ki peleng na ti pilai ban i kat no spa tali hang ne kat no po tali ki mi kini ki ksan mo ti ki hang ne pila tho she spa hadu aspat li shiken hon dilaban mi tiki ksan kini ksan pe kini ki ksan ki long ki phe na ka wei na mar kum na ka wei ka stage na kum oi phi ba ha ki ksan ki don bun pa ten ki first second third fourth insta ti ha ni ko kom ru phila ban pe kini ksan wei ba ni ubri ba khamrit hadin na ba khamrit la kala kham he khandet la ka ba kham he khandet wala kham he khandet ti ha ka por ba wala he ba pin si i ni ba kham wala he ba phila i bhai kini ki dak kishin ba pen itu ba de u fall army won Tita kinyang long ni kinyang sop tu ko oi fi hadin ba kini ki kini ki san ki he bha kelas dang ban
kelas sop ti hadin baki kelas sop pila ban i hang ning ong happy lada kimyo ka jaka ka biang hapo khando nam don ting teng ka khando ka e bha ki di san kimla ban rum shapo khando ban kelas sop ki le ki sop no hakisla ki kelas sop ne kila kala nyang long hakini kisla henry kampun hi ki le ban rum shapo khando ar hadu lai centimeter kini ki san ki le ban rum shapo khando lada ka de ka khando ka kham jem ar hadu lai centimeter ki sam shapo khando bat ki sop data kadau kawe kala jingadak ba pila ban le yang nyuk nyang kalau hakapo ba phi lori ki ruh dem komenta usnem phi ruh dem tila sim stem phi mud biang ban thung ruh dem ti hang tu hapo khano ko jong phi ki dang la ban don kini ki sop ti khanang ban yada ban yo ban penjulor kini ki sop mi le kum nong yo kata ka deep sama plo ka ba bu ba ni hakapo ba ka si ka shit phang ya le ban ti ban kala ya kini khando da ka bale kum ta kini ki thak kini ki nyang long nya sa ban po khando ki wan no shajrong ti lemba ka jing shit jong ka si ne ki jing ki shak kini ki jing khut jong ka ne sni ka ban penjulor no kini ki nyang sop ti hisin bala julor ki nyang sop munum don shu unum mi shu tu thabalong ma te kan ni ka pra du kan dai sni ka shimpor yo nyang sop pra du kan dai sni ka pol yot ni ka pol ai ban shong po khando bat nang tan te ushong hadu arpo lai po sni ka port lang ba po kriat ki shimpor ban mi ka sop ma te hak tu ni la tho pra du kan dai sni ka pol yot bat arpo hadu lai po sni ha ka port lang Ikiway par kijing thong ki bala ban penjulor ha ne unu jing thong ubang ithong uba penjo yuni u yung niu kanyang fol ami wom ti kumbang oi phinod ba niu kanyang om tang ba penjulor ki rodem henry kat kum gajing lab jing scientist ki don hadu palat pra project kijing thong ki basha penjulor ha niu o fol ami wom ti ukharoi ba ju ba du hadem thiang ki krai kumbang lo phi mene te ki tre kam ne ki bodi ku kom lo kum ki pai phi ki ni ki san ki lo kum ki pai ki haba ki le namar bale ki fall army worm tang ka to kerteng army ki long ki san ki ba ya le ban le chicken hon da phi pe ki sla ki don chicken hon da da hapo ki kha plem ki kha chicken hon ba ki mi ki san chicken hon ta ka da yak ni u san la khot da ka fall army worm la pen don kam la bo lang la sut lang ye di kerteng army namar ba ki de ki che khnyang ki ba sutunat man don chicken hon te ka wei pa ka jing long ka ba compare kini khinyang ka long ba namar ba ki don chicken hon kalau along khap ting ting kalong khap mi ki henry kalau along lada ki don chicken hon hoi usla te kalau along kum ka competition ki compete ya ka bam ne ya ka space ne ka ya ka jakka ne kudu ti phila ba utu sain ba kham he udon ka ta ka bo ban bam ye ki tu sain ka berin ti ka ni ka de ka jing long ka ba kham pher jong ni sain ma ki ya bam para ma ki uba he ubam ki berin ma bele ba ki don ha ka ju tang ban yo ya bam tang ban yo bam ka tang ban yo pis ki ya ba mar kelyang ti la da phila ba la da phile men step tu phile pe kin hon la phila bo sai bo sai ba he ubam yo yang tu sai berin ka ni ka pen shisha ba uni de u sai ami wong tiki wei paki marep ki baktaru kelong tiki barley ki bem pemuda grass u buckwheat ni u buckwheat ni jaran ki tur ki diki wei ki ba uni u ksan u shet penjulor bah ti hanglir pilai badi au no na pedeng ki jur pat ki ba kham sha kha ko mo phi de ru hadam hi ni ruhdam aniki ruhdam thiang tiki wei tiki marep ki ba shum shakta ha ki long ki na lor jong ki jhor ki dan ki so ki pa ki ba shakta ha new fall army wall ti ki so ki ngan shubu tang kindet long to studio so apple kini ki so grapes ki so nyam tra ki so kan pork ki so strawberry but shibun jai ki sentiu kini ru ki shakta ha new fall army worm ti da fidan na padang jo ki ba thong kini so apple ki so grapes yang tra fida de ba pej ba kumnu yo ba uni u fall army worm yo ban penjular kini ki jim thung ke jong tim ti ki don ru ki ken ban ki ba kring ba ki ba ai jaka mon ma don teng teng la da u ru had la ni u jim tam u ba ki tu ki fall army worm na ki san ki pam la da don ha ka tu ka jaka ki le kumnu ki wan jaka dan ki wa jaka sa no shiki wei pa ki jing ti kum ha kini ki plang ke kum kini ki plang tengan sapeli fi kini ki plang ya bangi tho ka katin pareng ti don chundum lai ma so tho tingi la dan ki dor hi bangi la bo ti next slide dengan sapeli ki jai plang ki ba chat kring ni penju yo ni u chat kenyang the next slide kin don ki kini ki
ki kenbat ti daripada jong pi thung ru hadam la da pi yo I bak don kum kin ni ki jai plang ki badan hajan ka jakam thung hadam ti fi le ban put no ki pide buat num ai la re ban ni sin kini ki jai khinang bakin dan ni mal bale hadim ba uru hadam jong pim don syo kini khinang ki la ban phet no nang ban yo ai ka jakari ki la ban phet no hau niu u ken bat ba thung hajan ti ha ka we pak ayom la da u tu ru hadam jong pi la wan na kini ken bat kin le biang shau ru hadam jong pi ti ki long kum ki jaka ki ba pi pen ju pen jan yu niu khyang te ta ka daw gi pen khoi bai ka ling kha ka jong pi bat kham tam ya kini ken bat ki bang pen ni ken ka dor pi di bat pen julo ne phut ba ti kijing sha penjular ti kijing sha penjular kum bo na phi kan tharai na ki bathung ru hadem phila ithu hi phila te phi kum nu niu san yu penjular ka bani kong ong phi ba la da phi pe ki ni ki ru hadem kham ta mi ki ni ki ru hadem ki badang kham lung ki bakhan ki badang shumi mo ti hakini ki ru hadem ki san ki sha penjular ba ti kat kum ka jinglap ka jong ki sa scientist ki ong ba ki ni san khun ki badang red ki ni ki bakhan bor ki khanya ban penjular ye ki ni ki selalu hadam ke jong pi ti fila ban iba ki khrot no ikata ka benta ka bejar ngam jong di sla bat la da pipet na janga pi di sla ki alok ko sada bat fila ban i di thule ber berit ki bat don hang ni hakini ki selalu hadam jong pi ti la da fila ba kini ki ksan kini ki sla jong pi selalu hadam kelong ne kambut ba fi debat pinum yo i da khamat kini ksan mar balik kini ksan ki ale ban tung syapok jong uni urhadam ti amda pide ban plate ban tip ya gajing don juk sala de fio ikini kita kishin pide ban plate yu niu ru hadam syapok we atli ki ru hadam pide ban plate syapok da pi plate syapok pin sala ba kedeng kesang berit kiba ngam syapok ki ru hadam ba bam kini kisana po te bun sin pe kini kesan ki bahek ki sunat ban syong maroi hau khap ni jentang balung de jong kap jong kini ki ru hadam phila mani hang ni ba uni way marway uni ubak la khamhe usong marway ngong ikum ngoi phi menen ma kini kiksan gidan kini ki ksan fo am gom gidan ya kata kajing lo ki bam param ki ti uni ubala he unu ma ala di penjulor ya ki riu hadam next slide Shami please kaya hang ni o kiksan ki barit ba ki besot syapok ka shulun gitu thamai ba kakta ai kajing san jong jing thong ti hang ni ka do phla i ba ini ba la ni ila plate syapok yau niu ru hadam syapok jong niu hadam syapok gintang ki lalap ki kiksan ki barit tinggi de ban ai kala jing da kham klon ma belai la da kini ki sla ki shakta ka thut no ka jing he jing san jong hadam ti bun na ki hadam ma bakila sha pen thut no na ka po bakidang ri lan ki sla jong ki thut no ki num pen mi sho ki so dei ti lalap ru ba hakitan rai lung ki kham ai la ya ki jing ju ya ki jing ju bat kharoi kini khnyang bat ki kham ya pat kim da kring than mar kini ong kum ong fi na masdang kini ki san ki le ban bam ya ki tu ki riu hadam ini kisla ki badang lung ki badai ya kini kisla ki belayau ki mda penjulor than kum baki penjulor ya kitu ki badang lung te hakani ka dor ro phila ki kisla thamai pe kini ki kisla ki badang lung phila ban i hini ka dor baki ni kisla phila ban pe kini kisla ki badang lung ba te hakum ki kisla ba uni u sa u yo ba ban penjulor yang ni pangan pen i taka life cycle ni naga juli jong ka jing im jong uni unyang khung riu hadam ni udah fall army worm kum balong ki wei pak ki ja knyang ki ja san ki ba ta balong te ha ka jogur kom uni ulong udon la ka jong kata ka stage ne ka life cycle jogu ti phila ban ni hang ne na ka ne ka kini ki tha balong ki kha peleng ti kini ki peleng pak ki kelak san na ka san
kesan ki barit nak kesan ki barit ki kelas kesan ki bahe bat kani ka stage hang ni ka stage ki maka baki kesan rip kesan kani ka stage kadi baki penjulur bha ma takadala da phi ki peleng khanyang ki badon ha ki link ha ka jong phir phi deban penjulur kini ki peleng khanyang ma balai nak kini peleng khanyang ki mi kini kesan kini kesan bat ki le kum no ki penjulur ki jing thong ka jong ni om tang hong ni fall army worm and ha barok ki khanyang barok ki jing thong ka jong phila da phile ki jing thong phi kubi ne phi thong ki kaba ne phi thong gini ki torso ne barok ki jing thong la da phila pinuk ni ki peleng khanyang ha ki jing thong ka jong phi phi deban penjulur ki ma balai nak itu ki peleng kenyang ki mi iksan ki baret ki ba pam ki penjulori ki jing thong ko jongi bat nakada-kada ngi diban le ngi diban board bahaya kata ka kumbangi ka kumpa way kata ka lahat ki bagi kata cultural method ka ngi diban penjulor ngi diban collect iki iksan bat ngi penjulori ki ti hang ni pla ban iki life cycle jongi uni tha balong kha peleng nak ni peleng bilong ksan ki barek san bahe umi uni u sop kala sop din kala sop umi u tha balong the next thì cái này bắt đầu khăm hè hàng ní mình đang ngày bên i phi cái bậc khăm rất thì hàng ní cái là phi lạ ban i thì cái quay cái tháp balong cái lạ ban kha đủ san po ni as pat liki leng thì các cung cái jing lab jang start scientist cái này tăng shi kalau tăng shi pateng cái quay cái nhang cái kha san po hadu as pat li trong cái kỳ peleng hakashi sen kha lada habaro shi jing im jong ka kani ka thap balong fol amiwam kala ban ka hadu shi hajar tli ki peleng timudur phina ka shi hajar tli ki peleng shi hajar tli ki san kin mi tom ganum ong ba shi hajar tli ki peleng bar khoi ki san kin im ki don ki bem tung shi ong no ba la kini shi hajar tli ki peleng nyaw spa ni pras pa tli ki san kin mi kin haka ka shisnem jongka lakha kalai cycle ke jongka takada ka ngaong ipi bal uni khunyang ka jing penjula ka long hadu kata kata namar bale ka jing mi jong kisan ka jing kha jong kini ki tha balong ki jing pen mi jong kisan ka long ka babun ha takada ngaong ipi ba ngi dei ban ai kala jing da wa kham kham step khanang bang ila ban yada ka jing sha penjula ka bajur no ni khunyang ti hangi pla ban ini ki peleng kenyang ki kelak sai nok sai ki pipe ka people stage ka mur ka kilong sop ni ki dan sop bok ndom na kani ka sop pra hadu lai fosni ki dan kam prasni ka polyur bat lai fosni portlam ki shimpor ban kala sha ni ka tha balong ti wala da phi ka ni tha balong ru ki de ban penjulore ka na malum ba jo kani ka khai ki peleng ta ka daw ki tha balong la ni phi ki tha balong la ni kini ki peleng kenyang la ni kini ki sop phi de ban penjulore ki tap angin poi kini ki la jingi dak e ki la jingi dak ki de ni de ban ai ban lai na ka jing sha penjulo ha fall an wong ha ka por thung ngong pi de ban thung dir por pala di dem namar bale la dangi thung dir por namar ba kat kum ka jing lab ja kini ki start scientist ki ong ba kini ki ru hadem ki ba sha penjulo ba ki de ki tu ki ru hadem ki ban la thung dir por pala nim thung ha ka por ka ba biang taga kila ba ki thung ha kop kini ki krohadem ki ba thung kham hadin ki sha penjulor bha banya nujor ba ki tu ki ba thung kham sha khaman ma bale ka lada pi thung kham sha khamat ka tu ka jingmi jong ki ru hadem na mang ong pi ba uni khunyang usana ba ben penjulor ya kini ki ru hadem ki badang lung ti lada pi thung kham ploy ka tu ka jingmi jong ru hadem ka kam ya ha ba ka jinglong jong kamariang ka ban penla ban penmi uni ban penroy ya uni ni u knyang fol ar nuam te de nak ta daw ba kilait nak jing sha penjulor kini ki kriu hadem ki bathung kham kloy ban ye kitu ki bala thung hadin na mari kitu bathung hadin pat apo ba ki mi apo ba ki razang ban lung kade ka ko ba kham sa ha kila alap tu ka po tis a tu ka jinglong jong kamreng ka sa ha te ha tu ka po pat uni u fol ar mi wong dang udang bon ha tu ki po dang kharo i ha tu ka po te ha tu ka po bo yo ban kta ba ye kini ki ru hadem te ka weru ko ba ko ban ong shi phi nong da ba fi de ban kiar na ka ban thung pher kita de jong menta phi pher ta de ka phi phim thung ha phim thung yo ru hadam ha ka jo ka ta rek ne ha jo ka sngi phi pen ya pher kita de jong menta absan ta rek ki thung shi long shi jaka te hawe u tarik fila bantung haki afo tarik te hawe pat haki absan tarik afun re tarik apunya pia pen pia ki tarik kaniru kade ka kan pidi ban kiar ban thungi kru hadam hakani kru kom nam bale kanir ko ala dia uni khnyang
lada umyo ban penjulari kalong kum ni ke lada pi thum kum ni kalong ba lada uni knyang for ami wa umyo ban penjulari tu bakam hakamat uyo ban penjular pa tu bakam hadir udang sedang ban mi lung te hakani ko rukom kalong ko ba kini ki knyang ki yo bam baru ashi ayam jongki lada pi thum te kata-kata di ban kia lada pi thum bai haka juga sni baru ko kiru kadam kadang light na ke jing sha penjular hauni fall ami wom tika khandau ko bas bo bat ka bas ngem kati kawir ka khandau tika khandau ko ba pithun ka di kan long ka khandau ko bas bo bat ka bas ngem umdi ta ko balong ka batar khong ti balingi dan kami gi khandau ko bas bo bat ka badan ka jing ngem khandiat kawai pat kani ka penlong ki hada balong ki basya ki baklai la ka khandau ka biang la khandau ko sbo ki jingthun ki lo ki basya ki baklai la da wan ki nu jing pang la di khnyang kini ki jingthun ki la ban ya le persya ma bale ki yo ka bam ka biang ki yo ka ka biang ki sya ki klain ki la ban ya le persya ki khnyang jing pang ha ka jo kur kom kum ni ki beri ru la da ni yo ka ba ko biang lada ka biang nadong hadong ka jimpang ka medjong ni lada dan kinu khinang jimpang gila banya persya ikini khinang ni jimpang di jing ni te ha ka ju ru kom ru kini khinang ki don kata ka ju ka bor ba ki yala kila banya le persya ki khinang ba jimpang lada ki don ha ka met ka bakoi bakiang ka bak aru belong ha ba fi ice bo fi de ban pen biang bhai ki bo fi de ban pen biang bhai ka bo kum ha ru dem pi a ki NPK ti mde bandunau enne mde bandunau ke ne pide ban ailang haju baro ki NPK kitu ki nutrients ki badan kam ha ka jing ga kandau ki pide ban ai ma te ka weru ba pimde ban ai palat ya ka sbo nitrogen ini ka urea namar ka jingbun palat jong ka ni ka jong kani ka nitrogen haka met jong jing thung kani ka penlong ya ka pen kadang pen kiu ya ka jing lor jong ni khnyang belai nama lada ka bon pla ka nitrogen haka met jong ni ur hadem ka nani hakan do ni ur hadem ya ban kecil bahaya ka nitrogen kani ka penlong ya kini ki san bag ya kini ki sa belong ban kha kam kha peleng bun te lada kini sa belong ki kha peleng bun kani ka jing julor kanang khambun ma te kat kum na kawe ka bangila kum kani ka Brazil Brazil ki ong ba uni khnyang bun ha kan di Brazil tila ba ni ki riu hadem ki bathung hakas bo kharkhana ni ki fertilizer da ki penon kam ki bo mlu ki bo siam tila ba la da ki kini ki dong ki penon kam hai kitu ki ru hadem jong ki sha pen julor ba ban ni kitu ki ba pithung da ki bo mariang ko ba pidon kam de masi de ki bo nyut tila da pithung kum da ki tum ki kitu ki jo ki bo nyut la ni kata ka organic farming kani ka yara ban penduna yau ni u nyang fall armyworm Tidak kebatung lang bat ki wei bat ki jingtung ni ka plant diversity. Di apa fitung yo ki ru hadem ru ka wei ka recommendation ni ka wei ka jing ai bet jong ni ka sa scientist ki ong ba la da fitung yo ru hadem pim de ban thung tang ru hadem ni tang shi jai. Handai fi de ban thung khle lang bat ki wei bat ki kinja jingtung kum ki kinja rambai ki dunia ki pet ki sentiu de normally da fitung lang bat ki ni ki kinja rambai kani ka penlong yau ni u ya ka khando bakan sbo magini ki philate phi bakini ki kinjarim bai ki de ki kinjajing thung ki ba ai ta ka sbo nitrogen ni ki sbo ki bran kam khando tilada ka ujing thung jong phi ubiang ni ka sbo khando ulong ba shai baklain ko mo phi menne ula ban yale persha i khnya ki jing pang ti ki dunia ki pet bat ki sentiu ti bang leng oi phi ba ki dunia phi de ban thung lang ki pet ki sentiu ma bakini ki le ki kini hala phi i ki tu ki jing thung ha tu ka pe kini ki ki ra ban sentiu ti kitu sentiu baki bami de ki dhuni ki pe ki ra ban kring ya kini khnyang ki babha mal baro ki khnyang hane ka protei ki don na ki jong ki nong shun te ha ka jo guru komru kita ki nong shun la ne ha po kitin pharang ki natural enemies te ha jo guru kom uni fall army worm udon na ki nong shun te la phi thong kini ki kinja jingthum ki bami sentiu kini ki sentiu kum u piat u ron sun kini sentiu jong piat ron sun ki kring ki tu khnyang ki babha ki beneficial insect ti tu khnyang pat ki wan ban pen julor yau tu khnyang fall army worm previous slide Shanmi please kumong phi pe ki sentiu ki dik sentiu khna ban kring ki khnyang ki babha la ni ki nong shun jong ki khnyang ki ba pen julor ya ki ru hadem te kat kum ka jinglap jong kini kinong rap ki bat po Central America kila balada thung kum ni ki ra ban penduna ya ki jing julor ha kini ki khnyang mar balai
namar kini ki saut li kedau kebaning kong kolong ka pen kulma di kenyang dan pi thung lang yi kru dem bat ki wi kenyang la dau niu fo una niu tha balong uwan ban kha peleng namar ba uni fol abi wom ni uni u usta ban kha peleng hakini ki ru hedem ti la da pi thung lang baro kani ka pen kulma jing bunoi ula ulong confuse no ban wa ya yu ru hedem ti kani ka penoi ki bakin kha kulma no kin kha no ha tu ki wi jing thung ba pi thung ba ka pen duna no ai ki jing julor hau ni uru hedem ha ka chaka boleh thu kha no ru dam ku kha no ki wi ki jing thung ti ha kani ka rukom kini ki lada kini ki kenyang ki kini ki tak belong ki kha peleng haki wei pat ki jingthong ki peleng jo ki bun da ki em namar bale ki don kam yuru hadam hi ban kharoi te ha ta ko kom kam penduna no ki jing mi jong ki san te don ki jingthong ru ki ba pen mi ye ki jai chemicals ki ba kering ba ki ba bekrat ini kenyang ta ka push and pull system te ya kani ngan sapatai ha wei ka slides ka kata ka push and pull system Di kau balai ka kering ni kiwi pakai jai kenyang ko bongi fi ki babha ki balong ki nong shun jong ni kenyang la ni ki beneficial insects la ni ki natural enemies de la pi thung khle lang ki kering ni kenyang de ka jing thung khle lang ba kiwi jing thung ru ya rabat pin yo e ka sbo nitrogen de ka tar ko we ya rabat pin sbo e ka khando go jong pi the next slide show me pe kini ngoi fi de ban thung khle lang ya ki ru hadem bat kini ki bat ki wei pat ki jing thung kum ki rembai ti hang ne ka du phla ban iba ya kini ru hadem la thung lang baki kin jan bai baki presbin la di phla ban thung lang badu new soybean mo phla ban thung lang bo soybean ne badu presbin ne la ni pa phla ban thung lang baki ni ki buri kopi uni di wei u ja jing thung ba yarap ha ba pen sbo e ki khando mo te da ka ba phile kum ni ka yarap shibon ban penduna ya u khnyang hakini ki ru hadem kam tam yu fall army worm Tiga kata ka push and pull system menang ang ipi ba pide bantung way kani ka teknologi ka bathamai kaya kani ka teknologi la le shi kini ki ya kani ka teknologi la board da kini la persang da kini sa scientist po shini shaki than Afrika ka ba kini shi thai Afrika ki thung ba ni radam ti dan na kini ki nong rep ki ba kam da kot bor ban thi kini ki dawai ni ki ban sampai ki dawai na marting teng ka pe ki kla he bahag ka jingmi ki jong ki kam da bon than ti ban thi kini ki dawai kla kham rem ti le kum scientist kla penon kam hita kini ki jing thong hi kum no ban pen kul margin ni ban pen duna yau ni u khnyang jipang o yau ni u khnyang fall army worm e kani ka technology thamai ka bathung u wei u jing thong u bakring khnyang ba du wei pat bo pen phet krat ti ha ka ru kom ki la ban thong u ni khnyang u ba u jing thong u ba kring khnyang ki ong to pull system but way kunyang way ujing thung baki thung lang ha uni ur hadam da uba pin pet ka uri push system te da ka bathung ni kini ki atli ki jing thung lang bat uru hadam kani ka labba ka pori kenya kani ka ri ki kani ka ri bathung ba ur hadam te ha ki sa scientist ni kini ki nong rap ki ba persang ya kani ka teknologi ki labba ki ong ba ka jing sha jing jula ka duna ba da ka ba buat ya kani ka teknologi Te hakane ka push system ki pen kam da uni kan ba desmodium uni kan ba te than kan ba de kan ba mi ni senti rumpe te ngam tep sini ka jala jo ngi dan em yo ni yo kumu ni ujai jing thong la da ngi la da hani jala jo ngi la ban don kan jing thong kalom ka ba dan bok shibur ha bangi la ban persang ya kan ni ti tau pul pa ba kring pa de tau na pe grass kini ki dikin ja phlang ki ba jrong ba phla me hang ni nape grass ki bijrong ha tikini ki nape grass ki la thung khanang ban khring yau niu khanang ban khring yau niu khnyang te hakapol baki kini ki ma balengi bu pull and push upul ude khring yap dadat dat khnyang ki badan kini ki ki baki dan shani syariat syakor syariat syarut sekian ur khring dot ikini khnyang te hade bo khring hakjaka bo ni san unle churu hadam unle nyo shaw niu nape grass la niu phlang uba kham he Tigi jai kenyang ki babha ki balong ki nong shun jong ni kenyang ting ong meneng ala ong pi ba kadang ko ga benta ka ong ba gide ban thung khle lang ki ding thung khnang ban khring yek te kenyang ki babha la ni ki de ki nong shun jong di kenyang fall army worm ti kini ki nong shun la ni kenyang ki babha ki hakatin nong wei ki ong ka ki beneficial insect la ni ki natural enemies de la bi thung lang kini ki di kenyang ti fi de ban pe bhai ki di kenyang yo kumnu ki don ha pe jong pi phim de ban pen jlo ki di kenyang kla ban pe yang ni ngala bo ki dot
Ti la dadan pada copi ba filap kini kenyang pidiban kiaran nak ban serai dawai. Kini dawai chemicals semua. Kini dawai karkhana baling ong tanam malat fi serai dawai chemicals seni pathar kan pendunul bar khoi kini kenyang ki babha. Ti hisin balada kini ki ujat kini uni ukha uni u fall army wa buyo ban. Kharoi ban mar umdan syuk ginong syuk umdan syuk ginong penwet u ula im lai lan. Tila daja pa kidat kum kini kenyang haki jongpi kan ni kan pendunul ya kini ki kenyang fall army worm. TV sampai bang ni kidur hang ni ngalabu bah kidur TV kup kat kum gini kidur pidiban sumar bahaya kini kenyang pimde ban sulit dawai ti don kam ban wat jing tip shpang jong ni kenyang shabaro ki jaka bat ai kala jing da kam glo nama beling don kam ban wat jing tip nama kum oi pim ne bau ni kenyang udon kapo ka baula ban he shi spa kilometer ha ka shimit takada ko we ke jaka ki de ban wat ke jing tip lada haktu ka jaka shnong ka jong pi bahajan udon em du kenyang nama jala da jauh di udon kenyang katu ka shnong la ni kat kum ka shnong ki de ban shim ke kam kalat jing ada baki di ban ai no ka jing ada kam kloin ma ba lada film ai lat kau lada film ai kala jing ada na kau gashna ula ban pur cheki wi shnong ba la ban pur sha baro ko ga jala dei Teti kam jeli wi keling kha ko oi film ne ba kini ki sai la ki sop jong kini ki jong ni kunya usong chapo khando ta kadang oi phi ka po ba phi po ling kha phi de ban ti jeli ba ba wan ra khanang phi pli bhai ka khando khanang ba kini sai ba ki sop kin wan cha ki jong khando ba kini ki yo ban cha thang lo ka sni te la la bi sai ba ki sop kumene kalau ngala ada patai fila da fila bi sai ki sop jong kini knya ki di bandung ben julor ki ba phi di ban pedam ki ka upna syara na mateng teng bin shim wi knya phi penyap bin shim wi knya phi ka shim puan dei mar da di ka jaka jong phi ka bahe dei kelasim puan sebab pelati fila kenang ban pendunai ka puan ban shim ban penyap fila ban lemu bin shim knya phi tab e upna syara dan ni han ko ka upna fila ban le ya kenika fila ban penungkam da kenika rukom ru Tiki jinga da ka penungkam da ka kiti ba da kikian diki ka ki chemical control la niki local control bangla ba dong te ka we pa ka la jinga da ki ba fila ban ekloy mentai fila i ni khunyang la don ha ka jong pi e long pi pa long ready pi pa da wa kita shin ban sendai ikini ki kinyang jong pi te ka ikila ki ba fila ban le kini ka po ka long ba fila ban kum keti dekat tepi ni ki siap siapa kisla ti kinong rap Afrika kat kum ke jinglap jeng kis scientist gila ba ha ri Afrika kita kinong rap ki penkam da kan ka shun kam lu ba punya sabon ki khle lang kini klai jai ba ki tap ko kini ki siapa jong sla na ma bele uni khnyang ong fi uksan udung do siapa jong sla ti di ban plit bhai usla fi di ban the pila ban the kum keti le dekat tepi le du siap lo ni pila ban the da kan niru ba fil khle da ka shun kam lu punya ba kum sabon khle lang tu pi the apedeng jong ni usla lani dan ruki nong rap hani India jong ki lem no ki perengkam do siap kasyun ti hani pi bang tho na instituan kalong ba la fidan fid la ban sim khandai ben tau ni siap bat si ben tai syun la pisim kumbong fi la da pisim san kam usia o ka san khandai kam usia pisim no tang si kam kasyun pi khle lang bat fi thep hapo kidiki sla hapo jong kiniki hapo jong kini ki ri hadam jong pi ti nakabenta ka si akar la fidan ka jakala ka jaka thung jong pi kalong ka hek si akar pila ban penukam hadu 10 kilo pila ban khle lang kini atli pi de pin 10 kilo pa pila ban le hakni ki per hadam jong pi ti pila ru ban sai da kinu ki kinu ki jing khle ki ba pila hi ban yo na yem kum so men ken sun umpiat rumah tidak kan ni pila Bandung dia usah ben ken pida Bandung runsun ki umpiat pide ban khle bak pila ban the hakini ki jong pi haniki hapo haniki selaru hadam tikan ni ruka ai ki jingya da bakam kloy mo ban kan kloy ban lai na ki jing sha in posted la ni pila ru ban sendrai da kum shini la da kum mithai ti bale mo fi hani pa pila ban sai da kum shini ni mithai la da fi sendrai da kum shini o mithai mar ma pite bak shini bak mithai ko long bathiang ti la da fi sendrai kan ni ka khreng ye ki dikhiu kiu la ni kingam daga jingwan jo kiu jingam kala la daga ki ksan hapo kini ki ksan kini ki kiu ba kingap ki pam no itu ksan ki badang reken ti hani ko ruko nila ruban le daga ni ka umshini ne umithai ka kamut bakani ka umshini ne umithai ki ada no knyang re ka jingmut jo umshini ba umithai ka lo baka kring ya kini ki kiu ba ki ngap bat kini ki kiu ba kingap ba ki lem no ki bam kalai kini ksan ki badar ki badan hapo ki selalu daga jong pi ti ila pedankam da kini ki
pheromone trap ti na benta ki kenyang jong ki wei ki jing thong ki dan ta ki pheromone trap te haka jo ka iru uni u kenyang fall armyworm ru don to pheromone trap te lada phi tapi kwa kan penenkam da ki pheromone trap na ka benta uni kenyang la ban penenkam da ni Spodoptera frugiperda traps pheromone traps la ban thi na yo Spodoptera frugiperda pide ban tip ha gini ka tek na mar balai uwei u pheromone trap u pher na uwei u kenyang mo takada pide ban tip hai ni kurtek la phi lai ni takajaka ba phi muthi trap phi ong ai yang u pheromone trap nakabenta unius Spodoptera frugiperda tila da filayo ini pheromone trap tu filaban bu bakak sentil tila da fidan kajaka ka bahe kum kajaka riu rep riu hadam ju phi ka bahe ba filaban filaban bu khat santili kiniki khat santili ki trap filaban bu mde ban bu hajo pide ban bu keleng ka peru hadam ju phi tebat fidan kam haru khat santili mo te yakiti pide ban kelyang mde ba fisim filabo pin kum tu la fidap ba teng nama shani sha ka jala jangi teng ka khamjur bhaun islam mo ni ka jingjo ju sa ka teng ka pin plak no ka jing tri kam ju ki pheromone trap ni ki lio takada hala la dadi blajur bham ka slap ya le ban pila de ban ban keliang no ikini ki lio pidi ban the ban keliang no nama ting la slap pala ula duna no ka bol ti umtri kam shu takada pidi ban keliang man la ka pol la pidi kam ta kini ki pheromone trap ti penyang di kiding hi cakarep balingi ong ban penyang di kiding kumba syuk di kiding hi cakarep pidi ban si ha kidi mala di visi di kiding kalong baki ha ka po baki ni ki mde ha ka po blas mi ki ru hadem ha ka po baki dang lung ki ru hadem kidang red mde ha ka po bala sang so nambala da pibu kini kiding ki yara ban kring kini ki sim un kom ki sim kini wan bandem ti fitip baki sim rugi setengah ban ba ki pu ki ksang na tare fitip hi baki di phi hi ba don kini ki sim ki wan che phi pu ki ksang sorry ki ksang tu ksang pa teng ki sim ki ksang ki ai ki khun ki jong ki ti hata ko kom da pinang sipot li kini sim kini wan ha ki wan ki lep baga jinglong jong ki kelas so tho hi dan ka don ka jing bam jong ki pu itu ksang ki pu dan deng bikira ki khun jong ki ru ti hakani ka rukom ki la min dunai ki ksang mo ti yakini kiding pa pide ban bo ha ka po bo jing thung u dang he kum bashi benai la pala ka po ha po bola mi kiro dem pim de shu ban bo na balai da phi penyang ha ka po bla sang ba to kiro dem kan ka long pen ban kum ka ji kring kisim ban po no ban penjilor ban po itu kiro hadam jong phi ta kada pide ban bo ya kini kiding ha ka po ba ki jing thung jong phi kidang ren Ikabala kawai paka point kalau ba pidi bantung lai ni sau lai untuk kenja plang ni paragraph kini kena paragraph kidiki kumpilang kenja kini kenja plang bidrong ha matara chani syak jela ke jongi la bandon ni na paragraph mau ni na paragraph umri tang ulong jing thu ba la banya dai ki kenyang nau ni dem what paragraph ni la ban ash ke masih don ki beri ru kamtam ki ri masih de kita ki thung kar pang yo niu jing thung ki dan ki nong rap de ki bari mas ki da the khanang yo niu jing thung yo niu sorry yo niu phlang ba ki thung ba ki a shi ki masi te kat kung jing lap jing sa scientist ki ong ha na border la ni na ru jong ki ni ki jakka bi thung da ri hadam pla ban thung yo niu na grass niu na grass udan ka bor ban kring yo tu fall armyworm ti baro khoi ki sa balong em kin de ban kha plek how niu kenja phlang Tela dah apa ki kha peleng pat hau tu na pe gras bo na ki ni ki peleng ki etem kim kha ma bele le ni ki sai kim im na mar bele uni na pe gras o kring ni ki fol an wam tang ba katakan nutrition ni katakan jing don ka jing bam ka maju kam da tei than hadu kata ba kini san ki la ban chat ban sai ni ki tim ti hakni ko kom ba la da ki let ki kha peleng hang ni ha ki na pe gras ki ni ki fol ami wam ki peleng ki duna ba ki sai ki duna mo te dadan pedeng jopir ki bakwa ban straight dawai mo kila ban straight ru ya kini ki dawai kum kini ki multinim kini ka azadiractin 1500 katan spa ppm kini ki bala ada piti ki dawai pila ban i ki klong jopi ki klong dawai ki tho khamtam ha kini ki dawai ba shnan ki slani kidan ki ba 1000 ppm kidan ki ba 1500 ppm te pila ban straight kini ki dawai ru ha jakap ban straight tu hadap pila ban straight yo ha kini ki kenja plangkeng ti kanika yarap yau niu ru hadam ban nang ban penduna ke syak pendilor hakiniki kenyang fall armyworm next
Ti kadang sawe kata biological control ti kat pelatih ba jela jomi kum ki start scientist apo ki ki ni pensil bahaya kini ki nongret ban le organic farming ti habang le organic farming ki la jinga da ki bang si ba ki nongret ki long bangi perekam da ki biological control habang ang biological control ni perekam da ki no ki plan jing im mo ki pengit jing im la ni ki kenyang la ni ki dawai na ki ken bat ko mu ni kita ki la jingi da ki bangi le limba kanika biological control te lada ping pa ban le ka biological control pa phila ban thi de ki dawai pingit jing ki basna da ki to bio power dan ki bibiria phila ban sim san gram kanika dawai phila ban khle lang bat shilitar ko phila ban sai ha ki jing thong jong phi te ba fi sndai phi de ban yalle ngakum boy fi na basang na moksan udan shapo jing sa phi de ban plit bhai sa phi de ba ai lat ba uni dawai undum shapo kisla mde ban sndai tana jong bala phi pe na jan uni su ni u khnyang khai umdan ha jong jong sla udan shapo jing sla tak phi de ban plit phi de ban penlai pol khnang ban plit ba ban the ikini dawai ne ban thep sndai ki dawai ha po jing tisla khnang ba ni ka dawai kan la ban dei ha ka met jong ni u khnyang ti pila ru ban penkam da kata ka mitrism ani sopli la ni pila nya yo ki ka bai strom ka jo hi pichim shisha moy sangram ka bur ka bamut shisha moy sha la ni pila ban le da uniu numoria uniru uniu pila ban penkam pila ban thin ayo ti yakini ki atli ki jingim pila ban shim sangram la shisha moy pila ban khle ha ka shlitar ba phi thep shapo jung kisla bat ki jintang di pila ya kani hadir khasan ni apos ni hadir ba pila dep thum mu hadir ba pila dep thum pide bat sendai je kini ngin jingim ti kitu ki we kila jingin daru ki banga batai fir kitu pide ban le ha nak bas dang pide ban persyang shada gitu ti hadir khasan apos ni pide bat persyang sadiki dawai ngin jingim kini khasan apos ni hadir ba dep thum ti pila aruban sendai biang ku bashi sen ani asen haman la kashi fosni lada POE baka jing sya penjelor jing itu kadang bon pila ban man la kashi fosni pila ban sendai jadi dawai la ni pila aruban ti na yo ni pila ban pun ka da kata dawai penjing im dipel kenika bacillus thuringiensis nika costiki pila ban yo na yo da ka keteng dipel pila ban syem ya kanika dawai pila ban kle lang syem tak argram kamu tak siteng syam sya mo tak siteng syam sya kala trikam syem ha kasi tara ka la ni pila ban pun kan sa program da ka menta ka jaka ka baheshi akar ka jaka pila ban syem ngi dawai pila ban sendai hagi niki jentang ru hadam ya niki pila ban sendai hagi niki jentang ru hadam dan ni syapo jong kisla ti kani kini ki dawai ki dawai phi go pen i ki bang ni pen i phi ni om tang ke baki trikam yo pol am wo ne barok ja ki knyang ki badan ha kini ki ru hadam jong phi la ben i ku tu knyang bak sam segi tentang tu stem bora juga satu kop bora ni kop bora baba mi ki ru hadam ki belasang song utu kop bora utu tapi dan kum kita knyang ka haka kuperu hadam jong pila ban perekam da kini kidawai ti kini kidawai kilo ki pasingan ban perekam mo pimde banting ban ong ba yo ki kita ane kamet ka pha chupi kamne le kini kidawai markat kum ki sta scientist kila bakini kidi kidawai pasingan ta kadaw ye kini kidawai la penslor ba happy baro kinong ra ki ba mut ban ne kani ka organic farming the next tigdan ru kinyang de ko bo oi phi ba kini kinyang kidan la kita kinong shun mo kini kinyang try food dama precosum kini ki kinyang ki paret ba ki kinyang ki bawan na kalong ying jo ngam ta bau ki ngap ki bakam red ba ti kini kinyang ki long kum kinong shun jong uni u fall army worm ti kini kinyang la phi pelat kini kinyang hapo ka ni ka peru hadem kini kinyang kin mi na kini kinyang ki dan kata ka kajinglong joki kalong baki li wat ki peleng khanyang jo fall army worm but ki bam no ki peleng khanyang jo fall army worm kitu ki peleng khanyang jo fall army worm kilong kum ki jing bam jo new trichogramma pitchism takadaw kini ki sta scientist ki lab la haki baki yo ya kani kajinglong jo new khanyang badet no trichogramma kajinglong bakapang jo kum ta ki shim yu but ki pelong yu ban long kum we kanyang ubang ila man perenkam hakani ka biological control la ne ka bang ila man kam da kino branching im te ya kini ki trichogramma ne chilonomus ni haka de ka haka tin hoi ni ong da kini ki beneficial insect la ne ki parasitoids te nakada na te dadan na paring chongpi ki bakwa man persyang ya uni trichogramma la ne ki trichocards te ya kini ki trichogramma ki bun ba phila ban perenkam
Uni trichogramma umdan ude kunya uba pendulum teng for ambuam de udon we ujat trichogramma uba pendulum yang kiksan ki bam kubi yakini kiksan ki bam kuba ti udon lagi jong ki kerteng ten na banta jong pi ki bakwa ban penkam yakini trichogramma la da fikwa ban penkam na banta fall ambuam pide ban lech ki tu ki jaka ni ki istri penmi yakini yakinang fi ong ba fikwa yani trichogramma retiosum mo pide ban da batai bha ini kerteng ban din ini kerteng ban ni di badan kam ha namar bang oi fikini trichogramma kilong ho specific kamut ba kilong be kitrika metang shishi jai uni trichogramma picho utrika ma thik tang itu ubang thik tang fall ami wom la da fibu sheki keper ba unum trika mre unum imre ma bale kitu ki san ki ban kubi ki badan po ki keba chumpi kimde ki jingbam jo u ki jingbam jo uni trichogramma precision ki thik tang itu fall ami wom takada pide ban da batai bha yu trichogramma ayu kwa da pi kwa ban perekam tidak ada pen jong pi ki ba kwa perekam ka rukum perekam kulong phla ban pelai san pho hajar teli ki peleng kenya na ka banta ka jaka ka bahe ar akashte aman la ka tayo tila da pidan kam perekam de kat spat phla ban dan kam arteli ba shiteng arteli ki kat shiteng ka kat phla ban bu hakini ki keper ka jong pi na ka banta ka jaka ka ba ar akashte ba kaya kini pi diban pelai man la ka tayo dan man la ka nyau sengi Ti kumbaon fi mender batai da la fidan niknya pla ban se gi dawai bashna no nim ru kum kamal tinim ka dimbis din mo ti da da be jong piki bakwa ban se gi dawai ru pla ban se gi dawai pla ban sim maka no ka jing thok ba saw ml ti saw ml ni shisha mo duna kan dia pla ban kle lang baka o ka bashilita pla ban se gi jing thung ga jong pi ti da fi srai kini ki kenja dawai nim kini ki nganong kai ka jing trekam jo kini kislani kolong ba si free ba kisra ikini ki dawai ki bra shna na unim kini ki khnyang ki kilong kenjing nama kini ki kilong antivident la ka ktin kharang ki om antivident ki trekam kum kita ki antivident ko bala da kisra kim tre shu ban bang la kenjing dan ni kim tre shu kini ki fall ami wom no ni u tha balong fall ami tre shu ban khap lek thut tre shu ban phalen mar ba dan kene gara wai ti ha ta ko bajing sha penjela ko aduna ha te sha po jeng kisla hadam malai pi pila ban se di dawai kumkini higi dawai bangla men ong pi ki maltini ni bisdin san ne mel hak sita ko na ka benta ka jaka ka bahe kumba la da fidan ka jaka ka shi aka pila ban penan kam da kanika penan kam shilitar kanika maltini na di bisdin na ni kino ki dawai ki bashna na ki di slanim next Shami please di ban ai tu ko bo fi ben ka la jinga da ka pol ka babiang fi di ban ai la da fi yu i yu niu knyang fi di ban ai ka la jinga da ka po babiang ban lai na ka jing sha penjulor la jing sha penjulor bajul ni ka jing sa phrang jong niu knyang sha ki wi pat de ka jing tiap sha pong niu knyang de ban ai jing tiap sha baro ki nong rep si ong menta fi dan lebak ki training la ni ki awareness program la ni ka jing trailang ba ka shnong nama teng da kowe ka shnong ka don ni niu knyang chipmang fi di ban ai jing tip shi ki we ki shnong ban jan jong phi khanang ba ki we ki parong nong rep jong phi ru na ki shnong we ban ki la ban ai ka jing ya da ba kham stet ma kat kum ka jing batai jong mane ka jing po jong niu san jong niu knyang kolong basta du kata ta ta kadang don kamban don kata ka jing terus lang kum ka shnong khanang ban pendunai ka jing saprang ta ka balai pa ngim dei ban se thari ni dawa chemicals ka balai ka long ba o ka dei ka jing long jong ni hi bla ni i yong nu khyang ba compare ni ba penjul or bhai ki jing thung jong ni ka ik ba wan ka jing mu jing pha jong ni ka dei ka dawai ngim kiwe ki jing mut ngim kam nung wan ha ka jing mut jong hi ka ik bangi wan ka dei ban se dawai ti phim dei ba fi dei ban kial na ka ni ka jing sre pathar ki dawan ma kum meneng la peni fi shibun ki knyang pile i mene shibun ki knyang ki ba kita ki beneficial insect ni ki natural enemies ki knyang ki ba bha ki biara ban penduna yi ni knyang dei te jai la pi insect patang no ki ni tu knyang ba bha la ki beneficial insect ki yam no ka ba aru kolong ba uni knyang ulong ba satah do kata kata kat kum ka jenglap jeng ki scientist ki ong ba don ki nong rep an ba ki i uni knyang na ma u di knyang ba penjular kalong ke jing step buat penjular bahai kini ki jing thung jong ki nong rep jong ki lek no dan ki nong rep jong ki lek shayo ki the ki dawai ki ba teng teng fish ong be
kidawai kenyang ti nak kidawai ki abi kinu fi om dawai kenyang ki abi kinu kidawai ti don kidawai ki badai ba kilaban ba sorkar kam sya asyu ba kam sya asyu ban kam hendrai hayo pidang yo hi dan ti tenggiru ki nong dir tang ban ong ban yo ya kenyang ki ai kita kidawai pi sendai pathari kitu ti katur ka kata ya ka kakata ya ka kuat ka kia jong pi ka kondo jong pi ka mariam bat kum tu kawai ka kawai ka jing kate kawai ka jing lap yang kisah ses ka ong giba uni uknyang ulong spesifik ba ulong satar ba bau itu knyang kitu kita ba pithi na yo ulong satar do kata ta ba kitu kinum trekam la fisnai la kanu kanu num trekam la dang umyo itu kita wa thik kat kum ka jing batai bala adi kisah itu fisre di we unum trekam rei unak satar no ken ti hata karukom phimdei reban phimdei batti na di phimdei ban perkhat kerki ban sri thik ki dawai mo bat kawe ru kolong ka basutna kolong syapang ni ru hadam wala dau syapen julor handai ka jinglong jong ru hadam ka jinglong berpang ju kolong ba ula ban compensate ula ban ki imbiang hadin ti tak tak dau nim da dai than rebat ban panic ong kita ki kumba ki ong ki tharin di ban panic le ban kuslai ba yo phi syapen julor yo phim yo syu handai kumoi pi ba uni uru hadam udon ya kata ka jinglong ju bola ban compensate ya ke ka bola du tim ni le da usya penjual hadai hadin ka tu kan ni ula ban ki imbiang te kan ni ke jinglong kerpang jong diu uru hadam ti ngatang la pe sya bakut jong ni ka training ti da nong na pedeng jong pi kinong rep ki ba don kini bidu jeng keli pila ban keli kani ka pot ti ngai dan na pedeng jong pi ki ba ong pila ne em ban yo kini ki pa kani ka powerpoint ni ke kani ka kot link dop ni la dan office jeng ni ta dan pedeng jong pi ki ba kwa ban tip company ya kadang tu ka group hang tu mila ban upload kadang ka we ka kot bala tho da kini kisah scientist na po ICR ka ba batai syapang kumnu ban ai ke jinga da yau niu kenyang tingin salah download ka group ke bangila shna na office jungi tinang tu pila ban download pila ban pulih pila dan bar khoi ki la jinga da hang tu tidak pren jong phi ki ong du mala ban persyang em ki ong dun ma pila ban le namar kum ong phi ke jingla jinga da phi ban ai kham kloi ti kat ka ba phi la ban le pila ban le ti ong du mar pila ban ban kam mo lem ni la da ya da ka ong du ma pila kum ne ka pe phi pila ban penangkam da kum keti la du siap mo kitu ki bangat peni phi mene kum keti la ni ka siap de na mar ka tu la da phi the da ka siap ka keti ha jong jong tu knyang la ban tar khong no mo pila ban tar khong no te da tar khong tu knyang kam bo ba la syu te ban ki ban bam ban di la sya tam no tu kum keti ka tu ka ya raban bedunai ni knyang pi persyang no ta kum keti mo ka tu bangat peni phi mene Lani kita wai ru bang fi hoi kum keti ni lu siap pi be nampak ka kum ka jinglam jaking scientist yang balada pi the da kum keti na ka tu ka ira ban peter khong ya uknyang uyap tangan no hapon mar umla syu ban ki umla syu ban bam ban di uyap no hapo uyap ter khong no hapo ki ha tu hapo ki sla mo nang ta ka wei ne ke bang ilap bangi ta pila la pi alat ban liwat ya kanika dikenja dawai na unim kambu ni ki jai knyang hi ki pet kra long ki da pi sendai ken daga nim ki kinja dawai bali daga nim la ban daga BC multi nim ta pila liwat na yo kle e ka to ka ku buting kai madam la penan kami ka turo kambu ni ki knyang hi bang la syam bang la ju sendai dala dia era ka ban bet ya ki awai pada ngamut ban kelima ya kitu ki dawai pada na yo pi ong la pan yo tharai na yo pada nam nakinu ki dukan ke namar bangin sliwat ta bon sin gim yo em Naki di kidukan laban kidan kidukan di dawai ki bangis ni na office zemi ni ya ti ba pilaban dai na po pira enterprise pilaban le yang turu ti pilaban le yang di po Stanley Roy enterprise ru hang turu kilaban di po kadan sakaya job enterprise ru ti kidukan pilaban le ba mo nang tina po na jasan mero kadan kutu ka jong Libra enterprise macam SBCL na ti kadan kutu office hot kadang ka office jong ka state department ka state biological control laboratory fila benda iwa nang tur ya tu trichogramma to computerize ki behavior hang tu ki penmi ekni ki dawai balashna ki fijingim fila benda mi hang tu office ro kidan ka officer hang tu fila ban thot application fila ban yo itu ki dawai pingin jim ku meterizem behavior tadi ke bathot de pe but shun ai lang is dry form fila
ai terkhong ya kan ni nama kat kum ka jing lap jong ka tu ka kat kum ka jing tho tu ka kot ki ong ba di ban khle ka tapi bakasyon di ban ai dry mo lada fi la dry kala fil ai pen malu malah mli lehi re ta makan yo ban lada I ka terkhong lada kam rung bahan ma ting la doktor khong pa numrung bahas itu num tu situ ka jakab ru knyang di fil ban ai bak khnlet fil ban pentu shishapo ka jing ber la jing pet ka tu ka khti ru ka di ka ba ko ni kilat ka ba istuk la da pimiolan ta ban le kidukan ban le ket ni ban li wat kita wai tet Jadi pila ban le hi le tang ba khle ka ndo pen long khti ta the itu jakab ba shong itu yang bila ong madam ka di ko ni kilat ba klo e kan ye pi ba pila ban le ye na ka ban ta ban ye da no ni yang mo Nang tay gitu kibas ngap mene ya kajingkren jong I director haka rabasdang ila ongru ya ki la pislo ki para nongra bakinda kwa kila ban yit nang tin po State Biological Control Laboratory kabadan hapo Sanmer kila ban yit jingtip nang to kila ban yo ru ya ki kilawai ki ba ila batay ikong bakwar mantan lese ko meteorism ke bangila kila ban yo nakatuka office ro ti nakabenta I pi ong ba la ai ma khle lang pet ba sun kanir pila ban le khle pila khle lang pet ron sun ba ko so men ken pila ban khle lang ko pila ban he ha ka tuka how to ha po sa kanir kan yara ban akala ban ai ka la ji dak ba shipor mo re la da kala kham slam pla da ka di ka jing sha pila kala slam pla da ka joti kani ka num la than ban te la kam re kani tang kum ba yong ba ba sha tang ban menta phim yo ban da shi ban ready ki la ban persang sha da kani ken mo kani ka dun sun piat ba so men ken kidan ki bakeliru sepang kini ki district jeng kiwe ya kini ki district ki bajong jeng kiwe paki district ki khila banle kalong khila banle ya kendo ya ki district agricultural officer ki badan hapo ki district ki jongpi lani ha ki idios ki badan hapo ki block ki jongpi bat kum juru la ke hapo west Khas Hills ne hapo Gente Hills pila ban kendo ru ya ki krishi vigyan kendra pila ban phone ho number pila ban pin hapo internet pila ban yo ikan number ke jongki link back internet fin subhaban phone hakito fin yo jiktip halal ki dingarap ki baydai halwar kanika fall army worm okay yakini kidawai ke ba Iza Gloria I don pila ban shu pila ban kali pila ban the fidan number fidan number jangan so shimu number jong ki hapo SBCL nila ban contact nam ta jong fi ban page mo Oi na po biological control ka bha ba phin thod application namar nga ong phi kini ki dawai balash na lupa namar teng la dak lash na lupa la dadan ki bomban nama kidan ka jing im ka shelf life joki ka long tang kidan batang shtayo ki badan tang atayo ti ka bha ba phin thod application namar kat kum ka application phi thok ni thamai kin sa asha phi ti dadai baki dang Basan kay ka bafimpat Shaif yung mantan? Basan niya itu mantan bang? Halo. Kay yung basan doon. Em em keren ngam ya sengau kena tu yang meminta bantuan application kemudian fiong. To application ka hakatu bha ka ba phin thod application pinapit hang hatu ka chat mantan ha ka chat fin I tu number ada share na kalian da direction of agriculture la sen kila share tu number hang tu kila ban phone tu number jong ka bio control laboratory apa lo pi hapo ka chat jong fin Okey tu hai. Kebiang harus tu hai tu.